Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Admission open for playgroup, pre-nursery and nursery. Angels Play School, Upper Lachimia, Shillong. Contact 98635 67162 or 6009322 Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 977-400-3555 or 961-584-7757. Mentaga ganti ngidon hagalanti banlay sa West Giant Hills District. Kadai ka khana syapang gajing Ohshrong penwandur na Dieng, kabalatip kum ka wood carving. Nado mendai ki briu ki jiatu khana kum ki puriskam syapang ka pateng tenrai, kabalong ka history lengba gajing Ohshrong. Bonsin hagi dur ba Itynnat. Kaba penek pensa ya ke history bat penpau ya ke jingsngau ha garukam kaba palat ya ki kentien. Ngitip baya ke Jingbam Khawai Khatduh jong trai jisu bat ki senran jong u labu dor ban sa kan mau menta la bon spas nem. Kawai na ki jing draw dor mural jong u barikor ba pau ko pertai u Leonardo da Vinci kadon hadu menta ha Milan Italy. Amdai patang ha risep ni bagani ka paunam nrei ha keleng kiri ke pertai badon ki para bangai Kristan ngidon mentahang ni hasor jawai banyak mi ya kum kata ka Last Supper uni udai uba Guildford pede naga shnong chiliang rai hang ni hasor ba jawai uba Guildford udai shishaw riudon sap kum wood carver uni orang ba tengkai ya ke jingnang jong u nrei uya samlang ya ka boit ka start jong u syaki weide ki batrang banang ya gani ka kam marba pi ka pertementa ka kam sarkar sitam ba wal igi kole jong ro ngai chai pen kedau mai kata tengong la yun man ba ke jingkerdo kam bro la pelat kita ke te nak kata kedau ngal like ikendo ewe officer ita dai Frederick Karkonga te skotona rampan ikendo bali te ipan masen poy hang to te la oinga ke eba an ajirap ipi kwai te skotona bahai ba Frederick te kita ke insa ai ma lang mi ilang ban jok ite ila yarab yana ki jing Ohshrong gi ba uba Guildford upen wandur gidon bonjai kum gi jing bo Itynnat hayeng ki sculpture jong ki riu paunam kum Khawai gari ka culture jong ki riu lom khasi jaintia ka ba pen phalang ya ka jing yo i jong uba Guildford kum barikor haga jo kapor ka dairu karukom tengkai ya ka culture jongi pateng la pateng ka sap ka bala ai ublai nga kalong ka kham kerpang ngai sai ma tas ngongo ma yo try thau bawla ai nga ka ne ka sap ang kham kerpang pe namar ba ka ek kam ka banga sngot na bantre ngam ju sai kai pi mano ro ha ba nga try ka no ka kam te kani te long lada kumba ang na tama habaw blay ay kasap hangi kibreo kamday ka pasok yung ipat kip kalang ka ba chisen baw blay ay happy kasap aw no mo te ni happen trestom te happen do tia banyo ya kata ka sap bala blay mo amday bal shu ai sap to te ni fat kibreo ni shu la man la kani ta hap ngala do thia do dam ha haba shwa ban snai kani ro ngala do thia do dam ha na banta long banta te long la kham sukte man shwa ngala sna kunto
lai bna sao bna ma te mendapat kala kam kolai ma ba ha la trai menta kala don de jingkai men shua te ngai shu snap to ma ha ka ban na kong ta la sao to li ma sina ha ka ban na kong te ngai shu snap kum to te pat don ka ta ka jingkai dai don tang ka jingkai kle ma tang ba mendapat ngala don ka jingkai la shubo la danga aji kai ki khana ne kino ki bawan syai kai nga makiro la kan ban sina lang ba ka ta ka jingkai ka banan ai ki nan batai ki ma Kum kini gijing Ohshrong gibalong ka jing pen idak gijing sinadur kiwan ra ya ka jing mot kiba ya shabar jong ka jing Itynnat. Hang ni ngiyo i bala penon kam daga Dieng lapeng namar kaya hap ban Ohshrong. chu trai pai kum to te hap shu that pai kum no ka ding la long na em ban ayo hadin pat ta pi ki simpon ada ba shu trai ba ka ne te ar banai ar banai ada kesna ka ne te ka ching te long ka ba kelang ka yin bekeritan ka ne tahu te ki pon ki ching Hila banjer kiwai de like nok baka kamera ngi. Hai kan Karet. mata ka deng ka jaka nama ba hat bo ni deng no kum no ban bo ba phi ka deng undai ban shubo termo sha ba so yo te hap da bo ba ta ke bon hi ki ching Uba Guilford ula ruban Ohshrong hau mau. Khawai nakum kita kalong gajing Ohshrong ya kadur jong uba Campbell Shulai. Urang ba ubalasna nengkong ya ka khnap thang bru. Kaban nam kta ya ka niam tre, kamtam ya ka mariang. Kabala tip kum ka eco-friendly crematorium Khawai. kini pat an sale ka seneri hang ne ang ka ba kam pher sesyo Mar niu mau tu la he ngla Ha, tu ha, ban ha, chi ha. ro. Ne ni ban ra ni ra hang le ba Phi hap le hang ni ka. em ngan sa sna di sna ban sen ba sna da ka na yang kum ka stol Thôi. tu bagi beri kin ya ban pai kai tu Oh. ta te ra sẽ ro Ừ. nu ba kia ba te Quẹ phải thế Em à. màu lanh nhắm. ma la nya yu ni te nga kwa ban strong te Ừ. ni te simport rai chisna mi Oh. ta ban ma bo do ma la nya ka cintrai ka bang astang kong ka dai ka ba sini hi sejan Kidi tang kidur. ki bro bakit ta ki yeng na ta ki ding per ki ding ma ta ki bro ba rap Ti hang ni ngai i ba ya kani ka dur ka bagi khot ka last supper ka Jingbam Khawai ka Khatduh jong Jisu ngai ba phi pele jengmut ba halor kani dei ba ki dawa ki priyo na dei ba phi Hai. setan. dai ba da wa ki bro nama bahasa sao santeling ha snap ya Ki ba kat jo ka size ne ki ba khamret hai ne ki ba kham he ki ba kham rit hi dia kat kani ka jing he kat no ka simpore phi kumba shu anta. te tama te ha man no manta te hakine ki bena gi snam bla dam asna lang lai bena siteng te manta kala kham kaloi kala bla itu phim na nama ba dan la trai di jing kan mata am dai sho ko sho am ta te Oh kani ba ar kan ne phi la kani. cha balai kan ne Oh pidang shna gitu gi. hai Guilford Today Arts. kata kemasuk Nang tu gila but la ter buat no. hai Kani file. iki ne anda ki beri ki order tengok ngong kan ki ba shua ba pin order one page shua ba long kono te ngatrai tapi ka long ka bas ngotan nat ka kring pat iki ne ki customer
kilang banga dan kata ka promise siki ba kini let tang weu de am dan cinta ai lada pilap banga syuta igini dong kum kini ki kelas kini ki pliang ki perang ni mah dai banga syuta ngan su ai ke no customer dan dau lap banga syuta banga joy ngan ai ke